May ikan ni katupya. Pay bong peg. Tong mamaya manu ba ay mayame yang badi Christmas. Hatu simi ang gumno. Menyetok mamaya bi maya. Sisa. Ban tere maya me. Maya li cakap angel sya. Ki khubor ka bate si TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. MLA kan North Long constituency wa Delbon Nongrum ula kan tho tenge ya ka jingkni bat ka jing pendam nok sarkar ya ka jing aiwa ya ka daulen nong lumpong deng syakama chaprang tourism promotion group ka ba arp news nam ka ba la dep yasoi bat ka Meghalaya Energy Corporation Limited ban aiwa ka la nriu akar hadu nriu post nam syaka company ka banabar ka jila habakran shikilap thai kubor ba nongrum ula bu jingkli ya ka sarkar ka ba ong hatu ka dei ka ba khamno man siem ya ki banabar ni ka ba khamno man siem ki trash nong trajela hakabani kongdu ngapan pal ka jing songu khamtam namdai ni khon samla ki rangba jong ka banriu ki ba lanut ya ka ban len de ban mi shmat na ka banta ban khon ta ka dawba aman ngitip ba ka akantin bong ba land is life mo ka kendo ka de ka jingip ti kubuwi na paning kinomi khmat ngam sudai ba ngam sula ba chishong hiyan dengan sudai ya ban manai mensi beki bar kham tamru bar ban ong iki ba ngaru ngani ai la ka jong lenti hakaba ngan le ban pandep la ka jong kamram kaditi bar ka jingir klia amar yangi la jit kipai ba bat kathong hi na ka banta kini ki khon samla kalong ban pentikna ba sarkar kadong kamban scrap ya kani ka project kaba long ka jingta na ka banta ka imlang kasalang ka kta yani ka pateng mata bar khamtam ya ka pateng manwan tinga kuan pagan mau pi ya ki por menchwa ki pradesh ki doli shong kenmi ki ong kentien ya ki political leaders ki jongi what do you want us to do before we leave you kini ki political leaders jongi ki ong ba just leave us as you found us ka pagan mau ru ya ka ige jengkaran ji ba ma helsiam di president jong ma chaprang ibadairu uwe entrepreneur ba la long uwe na pranki promoters mo kuno ban kentiu ya ka tourism haka jingwan jungokai jongki uwe pat ki tourist marjo ko pornon penne ka ecological restoration bar ka forestation ti kani ka jing pan kan mau jungi bade ban penne ya ka lumpong deng kumba kalong ngar ngawan ro ni ko por manai man siam nam dai ni khun samla kimdei ban sngo baki shai ban kenturu ya ka jai ban riu bro koi makan kan mau ya kecing duai nak bantai jongki aku an pan kan mau ru tadi ke kamram jonga an pan kan mau namar ada kan mau hau senam arjar arsau haka budget speech apa budget session namara al baka zuru awa habdai ka lumpong deng kani gede ka banta ka ba don kecing itanat ka bala left out unattended nakaliang government tinre palawan pat nai nakaliang juba Michael Siem ibadai ru chairman jongka jongka Machaprang tourism promotion group kumba arp news nem layo ikalis nakai misial tiga ba semua palapat ya do usnam bodon syata ka cikir kli nak banta makan tiu ya ka jingok kai partai haba layo ikalis kumba arp news nem layaj kani ka banta jong list natai ko man pankan mau ban biang shipos nem la ailis nang ta la ailis biang sans nem nang ta la ailis pat shisnem lai ka bang habbu jing kalipat ya ki company barabar lembak ni ka Meghalaya invest manta kimut ban kumala pau partai ba ka government ni la bu adu nrupos nem ka agreement ti ka long ki kadak jing kali kani aku ban bu ya ta ka jingkali ya ka government hatu ka government of the day ka dei ka pro outsider ne ka dei ka pro local ti dei helor ni nongrim ka ba ngako pangkan mau ni makadong ka jingtho manakani ro nglawan ra ya kani ka issue hawang la kan mau ha ka por jong man respected minister eti mondal udi minister jong tourism but hatu ko po ngadap ong bade man extend na ka banta kani ka jingtmu jongka Meghalaya tourism Machaprang tourism
promotion group kumaki kwa nakapentaban extend tikidon kahok ban extend makilapan keladur ya tiga jaka layo ban wanra biang ya takajing itanat jong ta greenery lawan pai biang hati jaka kisim kido bat kajing itanat kala kering ya kiwi pat ki tourist banwan city jaka ndai ka basulingo ndai nakaliang minister uang bakarang don apreng jekaren tengah penjam no amar bagade poka house bola permit akan tiam dong jekaren tengah scam hiru ba ka government kan dang extend ndai so phala pat menta ngai ba ka government klanut ya kaban Palestine da kaban sign agreement bat kumba ki panpau hapo ka jingkali ke jonga ka ba dang shen lawan rak man aku bade bakani ka land of kanika acres of land ka ba ka government ka IT lembaga kanika MOU jing sign jong MOU walaupun pau ba kila sign kumba 100% ti ki ka jingkali ka bangkuan pen pau hani ka por kalau mo ko anbu ki jingkali ya ka sarkar ngasik ya clarification na ka sarkar boleh kailam bakala ya ka house mudi kailam bakala tainga hapo ka house ki pen pau shai ba ka don kita kerja agreement berarti bar ka Indian hotel corporation limited hendai lembaka RTI ka balalap lembaki eco ya lembaka green tech mo kelapan ka RTI but kelai bahan ila sign ka agreement but MS Omnium Hotel Private Limited aku apan keren nak basai ba kani ka Omnium Hotel Private Limited kumangitip ba try jongani ka company beri director beri Arun Kumar Rai larang bakla ngatai pir kum ki parlok press pihak panwat kan ni di uni uju basna ya ka assembly ka badon ka jingtua ju kadum di uni uju basna ya ka stadium jong lead porno yesangma ka badon ru jingtua karo ti bat aku apa kan mau ba halor kani ka clear land alienation ka bangitip sai amar kadon ka act mo lembaga land acquisition dei habangi acquire kalan nudu ka por asam ai por misha bangi acquire kalan habangi sim kalan nak banta kawi ka purpose kumbalong ka hydro power project hapo ka umnyam ti habangi sim ya kani lembaga kawi ka purpose habangi kajing themu ti kumbakalong kalum jingsuk angtai po apo sauli ru kisim nak banta kawi pat ka agreement pat kumbalong hani ka renja ini ki RR colony ki basim nak kawi ka purpose hendai kat baki pen kalapat syakawi kumangitip menta ka RR colony ru menta kala ede ya tiga jaka ko mensua pat ngidang bu khanang tiga jaka nak banta pan ai jakari tengen kum ka rehabilitate nak banta gitu ki refugee ti kibun ki ka ba ngikum ka kum ka jai penriu ngidang kamban kendet penriu ban pej halor kini ki jenglong jeman ka bangimla ban sya ini ka land alienation namar kum bakaran syai kat kum ke jing pau jong ka jing jubab apo ka question awa ti kani ka jing ra jong ani question awa mana kani ru ndai ka selong bang amio pat ban ya keren amio ban participate amio ban debate namar ka kut no question awa ndai ko mangli ya ka jing jubab jong ka government ba ya kani ka karkom shim list ka sisnem ka jing one pai ta ka pisa na kaliang jong ka jong ni ka hotel Indian hotel limited mo Indian Hotel Limited Touch mo ba kani ka sisnem kan 1 pai 4.47 crore nang ta ka sansnem kan 1 pai 7.42 crores but nang ta shipo snem kan 1 pai 9.46 crore ti kumba ka list kan 1 rupo snem bar kumba kala pa ko jingtho ba kan 1 pai ka return ka pisa sha government ka jing yo nong lemba kani ka list ka ba government ka ai sha ni ka Indian Hotel Touch kawan kan kandai khandai spa praphui point repusan crore te kejingkli menta kabangitip in the name of development our land our right has been snatched away mo hakerting jong development hakerting karoi kapal ngacha kini hai babun ki banta ya tagahok na ka banta jongi ka pateng barkham tam ya kalawi ti ngako ban pon pau pi kan ka nakakamram nakaliang jonga kumoy mali
Hoi. Namar bang lawan ra gini poka house ngasudai hiru bangan dengkaman penim ya ka. Langi di ban ya lang rekat barki. Hakan walenti. Dan yang iba ke government kanum take heed attention na kabantai jong kejeng kon ke jongki ngan hapan simpat dak wi garai namar ha nakaliang ke jonga ngade pan pendep ha ka bidai ha ka bentai jong ka legislative ha bidai ke executive but ngangit scam ba kibun ki option ki bang haban ya chakman tikani nganang perkat bangit scam kini ki parlok gru kinang yo ke bor kinang ko kinang khia bagi nang la baniang bani khun namar kedeka kamram hi ka bangi de ban ai mesti meki namar kle note baniang rangba bani khun nak banta ban pendia pensa ya khando ko siap ban pendia pensa ka hok nak banta ka jab ndiu ko jungi angka ko on bu ka jengkli pin ru pun ru ekar manta baki pai ba ka jab ndiu ka kamar soto la datang si ekar da longkat kum ka standard football ground si ekar la ru pun ru ekar kanu potli desi kala banu ru pun ru tuli maran football te la ka jab ndiu ka hon machu sngap bat ban supet ka ya ke ka baki ki khon samla ki bodon ke jek clear ki mi sakamat na ka banta ban dawai ka hok na ka banta bangila penne ban pansa ya ka hok long trai ki jungi yang kum bakalong kum bang panpau fi menen ma kat kum kalan acquisition dei kalan acquisition kar kum acquire kalan karina ka banta ka we par ka jing temu ndai ka bag penong ka manta pat nam ta ka we ti kata long ablong kalong violation ya ta ka an ya ka ak mo ti bat ya kani kalong ba kumangi khen lom som manta ya ka total ngamot area jong tu ka whole project kan 166 ekar